Ha kaba nyngkong nga ainguh ïa U Blei ba u pynïaid ïa ka lad ka luti ïa ka ban pynpoi ïa u shakri barit hapoh kane ka balang hapoh Seiñ. Nga ai khublei ïa i chairman iba long i kmen basan iba pynïaid ïa kane ka jingïaseng bad iwei i kmen basan kumjuh ïa ki rangbah balang kiba long ki dkhot komiti jong ka balang bad ïa phi ki longkpa ki longkmie, ki khun samla bad ki hep ki barit. Nga ai khublei ha ka kyrteng kaba khraw kaba donbor ka jong U Trai uba long Nongpynim ba ïeit jong ngi, U Jisu Khrist. Dei kaba U Mynsiem u pynsngew ha kane ka por ba ngin kren shaphang ki khun ki jong U Blei. Shaphang ki khun ki jong U Blei. Kane ka long ka nongrim katkum ka kitab, katkum ka Gospel ka jong u Ïoannis ka lynnong kaba nyngkong ka dkhot kaba 12 bad kaba 13. Ki ktien kiba ong kumne: Hynrei kat kiba la pdiang ïa u, ha kito la ai bor ba long ki khun U Blei, kata ha kita kiba ngeit ha ka kyrteng jong u, kiba la kha, ym na ka snam, lymne na ka mon ka doh, lymne na ka mon u briew, hynrei na U Blei. U Blei u kyrkhu ïa kane ka ktien ka jong u. To ngin ïa duwai jingduwai. Ki duwai ïa kane ka por. Trai, u ong, phi seng ïa ka kyrteng jong nga, la ka long arngut laingut, nga long ha ka kyrteng jong phi. Phi peit sha nga, nga wan na jngai ryngkat ki paralok. Trai, peit ïa ka dohnud jong phi. Ei ki kwah, namar u ong u Lukas, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 52: Uta uba thngan, nga ai kaei kaei kaba bha. Hynrei uta uba riewspah, nga phah suda. Phin ïoh ïa i, wan hangne, phi leit, wan phi pan ïa i, bad phi leit phi. Leit phi pan ïa i, phi leit bha. Thank you. A U Blei U Kpa jong ngi ba ha bneng, nga wan ban ainguh ïa me ko Trai ba me la don ryngkat ïa ka jingim jong ngi, ba la ïalam, ba la btin, ba la kyrshan kylleng kylleng. Ngin leit ko Trai ïa ka ban ïalam ban pynkynmaw ïa ka nongrim ka ktien kaba im jong me, ïa kaba me la buh Trai naduh me la wan ngi ban pynpaw ka jinglong briew ha kane ka pyrthei, ban wan siew doh ïa ka mynsiem jong ngi, ym da ka rupa da ka ksiar. Trai, ngi ki briew kiba jat kiba rem kiba pop, hynrei da ka snam ba kordor ka jong me. Ainguh ba me la pynpoi suk mynnin ïa ngi hapoh kane ka jaka, ha kane ka balang, ïa kaba me la pynbeit ki program baroh Trai, ba me la don mynnin janmiet bad kumjuh mynta mynstep Trai. Trai, ïa ka step ba ngi don ha kane, ïa kaba ngi ïatei sngap ryngkat bad me, kumba me pynkynmaw, lada phi ïaseng ïa ka kyrteng jong nga, la ka long arngut laingut, nga long ryngkat. Kyrkhu ïa la ka jong ka balang, Trai, naduh ki nongshai, ki kynnan basan, ki dkhot komiti jong ka balang, ki longkmie, ki longkpa, ki khun samla bad ki hep barit, bad baroh lang ki jingïaseng ka balang, ki jingïaseng kiba pher pher, kyrkhu ba ki rympei basan baroh, ki don kiba pang kiba shitom, men pynkhiah men pyndem, ki don kiba phai noh na me ruh, Trai, dei ma me men pynbeit, men pynkynduh, men pynphai pat ïa ki sha me. Kynmaw ïa u shakri barit jong me, kaba shano shano men leit Trai, nga long tang u shakri ubam long ïa i duwai. Hynrei shano ba me phah, Trai, ba ïeit, la ngam lah ïa ka ban leh ruh, me ju pynkynmaw. Nga ong kam kor ka jingkohnguh ban ïa ka jingkñia, ngan shu pynkohnguh ïa lade. Isynei ai ngan long tang u tynnong jingsawa. Kaei kaei baroh kaba me men kren lyngba u Mynsiem Bakhuid jong me, men pyndei nyngkong ïa nga ko Trai. Bad ïa kine kiba long ki khun jong me, ki shakri jong me, kiba long ki hynmen ki para ki jong nga, ka dang kin ïoh ïa na me haba me kren shi kyntien ka la biang, ba ki dei phai da ka jingsuk sha ki ïing ki sem. Pdiang ïa kane ka jingduwai ïa kaba map bad klet ïa ki lait ki let kiba bun. Namar kine ngi dem ngi pan ha ka kyrteng Trai Nongpynim ba ïeit jong ngi U Jisu Khrist. Amen. Te khyndiat kane ka gospel ka jong u Ïoannis, katkum u Ïoannis, ka long kaba kham pher na ki lai tylli ki gospel. Kata ka mut Mathaios, Markos, Lukas, kaba ki khot ha ka ktien nongwei kita ki synoptic gospel. Kiba kren ïa kajuh. Hynrei kane ka gospel jong u Ïoannis shithi ba kitab jingpynpaw, kaba U Blei u pynpaw lyngba u Mynsiem, ka kham ïapher khyndiat. Te kane kaba phi ïa hangne kaba u Ïoannis u pynshai hangne ha ka lynnong kaba nyngkong ba u kren ïa u Jisu, u pynpaw ne ba u long u ktien jong U Blei. Ha kaba nyngkong u la don u ktien, ba uta u ktien u la don bad U Blei, ba uta u ktien u la long U Blei. Une u la don ha kaba nyngkong bad U Blei. Da u la long kiei kiei baroh, bad khlem u ym shym la long kiei kiei baroh. Ha kane ka dkhot kaba 10, u la long ha ka pyrthei, ba ka pyrthei ka la long da u, pynban ka pyrthei kam shym la ithuh ïa u. Kata ka long ka jingpynpaw jong u Ïoannis. Hangne ka lynnong ba nyngkong ka dkhot 18, la ong hangne U Blei u kren. U ong ba ym don mano mano ruh ba ïohi U Blei mynno mynno ruh. Uta u Khun ba la kha marwei u la long ha ka shadem U Kpa, u hi u la pynpaw ïa u. Ngim lah ban ïohi U Blei mano mano ruh, hynrei U Blei u la pynpaw da u Khun. Ba ngi peit ïa kane kaba nyngkong hangne, ka lynnong ka dkhot 29, kane ka jingïohi shuwa u Ïoannis hangne 22. Ha kaba lashai u Ïoannis u la ïohi ïa u Jisu ba u wan ha u, ba u la ong, ha khmih u Khun langbrot jong U Blei, u ban tied noh ïa ka pop jong ka pyrthei. Bad kane ka dkhot kaba 45 ha ka lynnong ba nyngkong, hangne kaba une u Philip u la shem ïa u Andrew u ong, ba u la khot ïa u Philip, ba u la ong, ngi la shem ïa uta ba u Moses u la ong ha ka hukum ïa u nongïathuhlypa, bad ki nongïathuhlypa ki la thoh shaphang jong u, u Jisu keiñ, u khun u Joseph, uba na Nasareth. U Nathanael te u la ong ha u, ka lah kaei kaei ruh kaba bha ban long na Nasareth? U Philip u la ïathuh ha u, to ale to khmih ruh. U Jisu u la ïohi ïa u Nathanael ba u la wan ha u, te u la ong shaphang jong u, ha khmih u kynjah Israel uba dei shisha, ha u bym don kaba arsap. U Nathanael u la kylli ïa u, nangno me ithuh ïa nga? Jisu u la ïathuh ha u bad u la ong ha u, shuwa ba ym pat khot u Philip ïa me, mynba me don hapoh utu u dieng dumbur, nga la ïohi ïa me. U Nathanael u la ïathuh bad u la ong ha u, ko Rabbi, me long u Khun U Blei, me long u Syiem jong Israel. Kata ka long ka jingshem ïa u Jisu hangne, ka pynpaw. Wat kita ki ong, ki bym ngeit ruh, hynrei pynpaw ïa kaba une u Khun U Blei. Te kine ki kyntien kiba u Trai Jisu u ong, hynrei kat kiba biang. Namar hangne haba don Jisu ha ka pyrthei, kiba bun ki ïalum, kata ki peit ki kambah kiba u leh, la thoh ha ka gospel kane ka jong u Ïoannis 21 ka lynnong ka dkhot 25. Lada pule, lada thoh niam jaka pyrthei, lada thoh ki kambah kata, la thoh hangne. Ba u ïohi ïa ka jingdum briew, ki briew, ki namar balei ki ïohi ki kambah, ki ïohi kiei kiei baroh ka long wanrah ha u, la ka long ki dkoh, kiba mala, kiba ïap, kiba don sur baroh ki pynbiang noh. Bad kane ka jingïohi jong u Trai u tip ruh ïa kiei kiei namar ba long U Blei. Ba u tip ruh ba kaei kaba thylli kaba don ha u, ba kaei kaba u kwah ban pynskhem nyngkong ïa ki Israel. Bad ïa kita kiba kham ngam kata ka jingngeit jong ki, ba u Jisu ba long u Khun U Blei u tip, bad u sa buh ïa kine ki kyntien, hynrei kat kiba biang ruh ha kito lai bor ki khun jong U Blei. Kata ngin ïakren ïa ka bynta kaba nyngkong. Kane ngin ïakren ka bynta kaba nyngkong. Kyntien pdiang. Kane kyntien pdiang. Kaba mut lada ngi peit ha kane ka doh, kumba shu mynta ki pdiang. Haba ngi pdiang, ki pdiang ïa ngi ha ka balang. Ki sngap ïa ngi kaei ka jingkren. Ki ai ïa ngi ïa kane ka program, ïa kaba ngi pynïaid, ïa kaba ngi kren, kane ka long. Lada ki pdiang ïa ngi ha ïing, ki pynbeit, ki pynbiang, ki ïakren bad ngi. Ngi kynmaw ba ngi pdiang synod hapoh Balang Jaiaw, lehse ngi thrang ne kiba duwai jingïaid mynta ruh ki don em ha kato ka por. Ngi ïa bun kam ha kato ka por ba ngi pdiang ïa ka synod. Bun kam bun jam ban pynkhreh, ban pynkhlum. Kata ka liang ka doh. Hynrei ka liang jong ka mynsiem ba u Jisu u kren ïa kane, ka jingpdiang ïa u ha ka mynsiem. Kane ka long ka shithi u Ïoannis, ka shithi u Ïoannis kaba nyngkong, ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 12, kaba ong, uta uba don u Khun u don ka jingim, Uta uba ym don u khun, um don ka jingim. Kata, uta uba don u khun, U Blei u dei mynsiem, kaba la pule mynne ka chairman. U Blei u dei mynsiem, ka dei phin mane ka mynsiem bad ka mynsiem. Kata u dei mynsiem. Kitab Jingpynpaw 3:20, kaba ong, ha khmih, nga ïeng ha ka jingkhang bad nga tied, lada uno uno u plie, ba ngan wan ban rung hapoh jong u, bad ma u lem bad nga, ba ngin ïatkhoi beit lem bad u, bad ma u lem bad nga. Kata phi sngewthuh ïa kata ka bynta. Kata ka long ka kyntien kaba U Trai u kwah ban pdiang. Ym dei ka balang. Ka jingmut kaba ym dei ki khun jong ka balang kiba long ki khun U Blei. Ngin peit ha kine ki sngi, kum ka long kum counsellor shatei ba leit sam trad kylleng kylleng. Mynta ka wanrah ka trad kaba sam sha janmiet. Ka leit sam trad kylleng kylleng, ka ïew ka hap, wat mynta ba sam ka ïew. Haba kylli, ki long ka san, nga long ka san. Haba sngap ki kyntien kiba kren, ka jingim jong ki ka long kaba kham. Ngi ba don ki ha ki counselling centre, kiba dih ba bam, kiba bun, kiba bun ka san. Ba bun ba ka se shane, ba pat rung shane. Hynrei shatei sor shyrkhei, ki drugs lei shyrkhei ba. Uta u long pa uwei ngi mynta. La kylli ïa ki jingim jong u kumno, ki koit ki khlaiñ, ki leit jingïaseng ha hok. Lada ong kumno ki khun. Uta u long sngewsih. Ba kumno lada ki kylli ïa kata. U khun jong nga, lada kylli ka Sintex, u leit ban die, ban ïoh drugs. Ki khun heh ruh, lada ki buh kulmar ki pisa, ki shim bad ki leit ban die, ban thied ïa kata ka long jingim jong ki khun ïa ki seng ka long kaba pynthang. Kata ka long haba ngi ïakren bun ba ki khun ka san ïa ki seng ka long ka jingïadei ba U Blei ïapher ki khun jong ka balang, ïapher ïa ki khun U Blei. Kata ka long ka jingpdiang ïa U Jisu, kaba kane ka bynta kaba nyngkong ka long ka jingpdiang. Ngi sngewthuh ïa kane ka bynta. Lada long ki la pdiang ïa ka jingpdiang ka mynsiem bad pdiang ka balang ïa. Ngi hangtei balang jaw, ngi pynrung ïa ki briew ki wan rung ha miet balang. Khamtam kine kiba la jah jngai la. Suspension don shi snem, ar snem, lai snem, jngai la. Wan bun bha, lehse la don 30, 40, kine ki briew. Te ba la kylli, phin ïaineh haduh katno, ngin ïaineh haduh katno. Phin ïaineh ban wan ïaseng, hooid ngin wan. Phin ïaineh ban wan, kam dei hooid. Man ba long ïaseng, man ba kylli, phin ïaineh ban wan. Phi kular ban wan, hooid ngin wan. Hynrei da dep nangto, kata ka long. Ka peit ïa kata ka jingpdiang, kata ka long ha kata ka bynta. Kaba U Trai u tip, kumba u tip ïa kine ki salan, kine ki briew kiba poi 5000, tang ki rangbah. U Trai u ong ïa kane ka bynta. Lada phi pdiang, lai bor ki khun. Kane ka long ka bynta kaba nyngkong, ka jingpdiang, sa sngewthuh. Ka bynta kaba ar ka long, lada phi pdiang, lai phi kata ka bor. Lada phi pdiang, lai phi kata ka bor. Ka bor, phi ïa ka bor. Ka bor u briew, kum ki MLA, ki long minister, kata ka bor jong ka pyrthei, ka long shibor. Nga peit kine ki nongsynshar, kiba wan na ka por sha por, kumba long ha kine ki por u Modi. Hynrei ki por mynshuwa ngi, ïa ka jingleh bor ki nongsynshar. Hynrei kato ka por jong ngi, ka jong ki ka long limit kaba tang shipor. Ka por, nga peit ki officer jong ngi mynshuwa, nga trei ha court, ki don ki judge, district session judge mynshuwa, don tawei Shillong, ki Meghalaya. Ki don kiba leh thaw, ki pyni ka bor. Hynrei lada ki la shongthait ki la pynrit. Te kito ki briew kiba sngewthaw ïa kito lashai ki la shongthait ki la leh pariah katno katno, ka don kata ka jingkynmaw jong kito kiba la ïoh ban leh thaw ban pyni ka bor. Hynrei kito ki judge kiba don kata ka mynsiem ba sngewrit, bad ki la shongthait ki long kajuh hi ba ka jingïeit ïa ki ka long kajuh. Kata long ka bor jong kane ka pyrthei. Kaba long tang shipor. Hadien ki leit noh. Hynrei kane ka bor, kane ka authority, kum ka authority ki nongwei, ka power authority, kum ka authority, kum ka power, nga dang leit trei office ka bor, nga pang, te nga mad ka leit trei shi bnai. Ïa, ha shi mynta ka tulop, ym don briew ba shaniah. Ïa, uba shaniah paralok nga ai kata ka authority ba kin leit draw ïa ka salary jong nga, nga sign kata ka por. Ba nga leit ngim ithuh ïa u briew, hynrei ki peit ïa ka sign jong nga bad ki ai kata ka pisa. Kata ka long ka bor. Kane ka bor kaba U Trai u ong hangne ka long ka bor, ka bor ba kynjam sien. Phim lah ban thied ïa ka bor ba kynjam sien. Ka bor kaba u Paul hangne na Ki Kam ki Apostol, haba u leh kata ka bor, uta u briew uta u ong, ngan ïoh ïa kane ka bor. Nga ruh nga kwah, nga la ïoh, nga kwah ban thied. U ong, ngam lah ban thied da ka pisa ïa ka bor ba nga ïoh. Kata ka bor, ka bor ba kynjam sien. Hynrei ba ai U Blei ïa ka bor, ym lah ban ïoh nang. Ym lah ban long ki khun U Blei ba nga dei ki khun jong ka nongsan. Ym lah. Phim lah ban long ki khun U Blei ba phi dei ki khun pastor. Phim lah ban long ki khun U Blei ba phi dei ki khun nongïalam. Phim lah ban long ki khun U Blei ba nga dei na ka ïing kaba khraw ba tbit. Phim lah ban long ki khun U Blei ba nga dei na ka jait family kaba khraw bor. Phim lah ban long ki khun U Blei ba phi long kiba rang ba sah. Kata kam dei. Ka bor kaba U Blei u ai ka long special, ka long kaba kynja sien. Kane u la kdew, ong kiba kha na ka snam, lymne na ka mon ka doh, lymne na ka mon u briew. Hynrei na U Blei kiba kha. Ba sa ong U Jisu ïa u Nikodemus, Gospel Ïoannis 3:3, dei ban kha pat ïa me. Une u long u kynja lyngdoh uba shah ïaleh arsien shi taïew, uba ai kawei shi taïew. U long nonghikai ki Israel. Hynrei U Jisu u ong, dei ban kha pat ïa me. Namar ka rukom kren ka ktien Blei, U Jisu u ong, ka bor, ka bor ai. Kane ka long ka bor ka bor sien. Phi sngewthuh ïa ka bynta ka bor. Ka bynta ba lai ka long ai ka bor ka lei ba long ki khun U Blei. Ki khun U Blei. Ki khun U Blei ïa phi. U Jisu u dei u khun U Blei. U Paul u bor na ka family kaba bat hukum, u ong na ka liang ka hukum ka rung ka rem. U long ba shyrang ïasngew ba ïalap sha U Jisu, u dei ban khuh ban teh, ban kut shitom. Hynrei haba ïakynduh U Jisu ha ka lynti sha Damaskus, na Ki Kam ki Apostol 9:6, haba ïakynduh U Jisu, u ong, aïu me mon, aïu me mon ïa nga ban leh? Kata ka long u Paul u rit ria. U Paul u ong ban im na bynta U Khrist, ban ñiad ka long ka jingmyntoi. U shah bom, u shah tied, u shah don kynmaw, long ba ha ka sngi ki dang mut bom ria. Kumba long ma ngi mynshuwa dang samla, ngi shah don kynmaw ïa kine ki soo ba long rit. Haba ngi leit bret shato shawa, ngi leit peit ïa u ki im biang. Ka jingdon kynmaw ïa u Paul. Hynrei ka bor ai na U Blei, ka bor ai na U Blei, u khie ban leit biang. Ki khun U Blei ki don ki jingïadei bad U Blei. U sa ong u Paul, ai ka ktien U Khrist kan shong trai hapoh jong phi. Kan shong trai. Ai ba ka jingim jong phi kan ïadei bad ka gospel U Khrist. Kan ïadei ne ki khun U Blei. Ki don ka jingïadei bad U Blei. Ki don ka jingpyrkhat ïa ka kam ka jong u. Nga kynmaw ïa phi haba la pdiang ïa U Trai 2001. Ka pait ka duh. Ong Trai, kaei me mon ïa nga? Lada duh ka por, ka pait ka duh, ka kren, ka pan map ïa U Trai. Lada duh ka por, ka pait sha U Blei. Ka sdang ban ïadei bad U Blei. Sdang ban ïaid bad U Blei. Sdang ban ïeit. Kumba ong u nongrwai sha mynsiem, kiei kiba nga ju leh ngam leh shuh. Kiei kiba nga ju khmih ngam khmih shuh. Jaka ba ju leh ngam leh shuh. U Blei u la ïalam ba ki jingrwai jong u pyrthei ngi ïehnoh. Tangba u briew ba sngewtynnat ban peit spah. Ka long u briew uba sngewtynnat ban peit. Bad naduh kata ka por, haba u ong u Paul, ngam khmih shuh sha kita kiei kiei kiba ïohi. Namar kita kiei kiei kiba ïohi ki long tang ki biang. Hynrei kita kiei kiei kiba ym ïohi ki long ban jingmut. U Blei u la ïalam ïa ka jingim jong nga. Naduh kata ka sngi ba la pdiang, u la ïalam ki shakri jong u na uwei u shakri sha uwei u shakri. Bad mynta khatduh 10 snem la ïakynduh i Bah Sngkli, dei u Blei ba pynkynduh. Ngi leit ïa ka ban ïarap ban shna ki jingmane ki jaka kiba duk kiba kynduh. Ngi leit ban ïarap donation. Ngi leit ban ïarap kylleng kylleng ki longkmie. Hatei shalor ki longkmie, ki riew kynthei halor, ki bym don kpa, ki don ki khun. Hynriew hynñiew ngut. Ki leit ba la kynta ban pyndap ïa ka sem. Kpa ba dih ba pa ba ïa ka sem. Dei ba bun la. Ha shalor kin shong da ka bai ïing kin siew. Ka bai bam ki khun ka long ka jingshang. Haba leit leit ki ïing ki sem jong ki, don da u khaw ka mano. Teng teng don dai ïa. Ka long sang sa. Kumno phi bam ngi shu pynshet ba. Tang u khaw da ka mano ki khun ki rit ki sti. Kum ju lah ban teh. Dang jingïaleh ki khun sbet. Da kane ka sngi balang ka leh, ka da wan peit shata shapoh kyllu. Ki dang ki khun sbet, aïu kmie kpa. Kita ki khun ba rit ki dang don san khyndai. Kmie kpa ba ïeit, ki khun ki dang don ar snem, don lai snem. Hynriew ngut. Pa, khun ki don san ngi leit, leit kita ki mat jong ki, pynlong ki jowai, pynlong ki jingïa, pynlong ka. Ngi leit ba la ïarap. Bad kiba bun ba nga leit peit ruh ïa kine. Kiba la dkut noh ïa ki kmie kpa ba la don ban thiah la ka jong, ban im la ka jong, ban ïasoh. U Khun U Blei U Jisu u don ïa ka bynta, ïa ka balei ba ym long kine ki sngi. Ki wan ki noi lang ki utai utai. Sngewbha la wan rung ha ki balang. Mut kito ki briew ki mon ka seng. Kito ki briew kiba kwah shuh ka imlang sahlang, ki la im marwei. Kata ka long ka dang la ka pher. Ka dang ka jingpait ka pra ha ïing sah. Ka dang ka jingpait ka pra ha ki balang. Hynrei ka jinglong ki khun Blei ka pher. Ka dang ka mynsiem ka jingisynei. Ka dang ka mynsiem ka jingïeit. Wat nym sheptieng, ka long khun Blei. Haba ngi sngew ïa kane ka jingshah ïap jong kine ki Manipur, ïa kynmaw ka jingpher. Hynrei lada ki long ki khun U Blei, kiba U Blei u la shim noh ïa ki por katno. Hynrei lada ki long ki khun jong U Blei, kata ka ïapher. Ki khun U Blei. Kata ka long ka bynta ka long. Ka bynta, bynta ka long. Kaba ar ki long ki khun U Blei ki sngewthuh. Nga phone ïa uwei u nongmynsiem, ngi ïathuh shatei ki thaiñ Karbi, namar ngi don ki mission worker shato, worker ki ngi buh. Kata ka balang ba sngewthuh, ka la ïa kren ba ïa kren sa wa. Te ïa nga phi leit shano ha kane ka Sunday, ngi leit pynbeit ïa i Bah Sngewthuh, ngi leit sha thaiñ Jatinga, ha kata ka balang Korsem. Ba long kum i don iwei i para jong nga iba don hapoh ka balang Siem, i don, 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 don. Sa kren lem ïa i. Haba don i dei pa. Ngi tip ïa kata. Ngi ruh ngi long ki khun ki kti. Lehse ngi ki khun ki kti jong phi kiba phi phah pule. La ka long Silchar, la ka long sha ki thaiñ Jowai, shano shano. Phi kynmaw ïa ki khun. Haba phi thiah phi kynmaw ïa ki khun. Haba phi pang phi kynmaw ïa ki khun. Phi jaw mat. Kata ka long ka jingshisha. Ngi don ka jingïeit ïa ki khun. Kine kiba ngi thaw. Hynrei ki khun jong U Blei, ki khun jong U Blei. Haba phi la pdiang ïa u, phi la long ki khun U Blei. U Blei u tip ïa la ki jong ki khun. U Blei u tip ïa la ki jong ki khun. Nga kynmaw ïa i mei jong ngi ba la pdiang ïa u Trai. Namar i pa jong ngi long, i dang long Khasi, dang pang kñia. I mei jong ngi long ba pang khraw. Haba i long briew duwai la pdiang. Ïoh por dang rit ngi. Ïoh Trai. Kine ki khun jong me, ai ïa nga ban long kum Trai. Nga long briew ba khraw. Men sa wan shim noh ka long ba khraw. Bad kine ki khun jong me, men ïa ki. jingduwai jong ngi, ka jingduwai da ka jingjaw. U Blei ïa u la pynkynduh ïa u, u pynkynmaw ïa ka jingduwai jong ngi, kaba U Blei u thep ha ka lyngba sngi ka jong u ïa ka ummat. U pynkynmaw ba U Blei u la shim ïa me tang ka sakma ka long, U Blei u shim ïa mynta. Hynmen jong nga u don u long u tymmen basan, u hok ïa ka sakma, mih ka jingkren, la long u tymmen basan. Bad kiba shipara ki kynrei, la long u sa ïa ka kam jong U Blei, la long u dong ïa ka kam. Mynta ngi don ka Baibl ma, ngi trei lang ngi pat seng ngi, ngi don kumba phra ngut. Ngi don mission jong U Blei. Kata ka long ka jinglong ki khun jong U Blei. Te phi la pdiang ïa u mynta. U Blei un sngewthuh. Ym dei ban pdiang na ka ding, pdiang na ka dohnud. Khun. Tang ba phi la pdiang. Hooid, phi lah ban pdiang ïa ka sngewthuh, phi pynkynduh sha ka. Hynrei kane ka bynta U Jisu u ong. Kane, kat kiba pdiang. Ai ki ka por, ki khun. Kiba pdiang ïa ka sngewthuh, kine ki por la lap kylleng kylleng. Nga ong phi la pdiang ïa ka sngewthuh, hooid. Phi tip, kaei ka jingïadei jong phi bad U Blei phi la pdiang. Hooid, nga don ka jingïadei. Phi tip kaei ka hukum ba kongsan ba U Jisu u ong ïa phi? Kata ka long ka hukum ba kongsan. Haba phi la pdiang, kumba ki samla, ba ka samla, ba ki la don ka jingpdiang. Ban pyndet ïa ka jingkwah, ban pyndet ïa ka jingkwah. Ka don kaei, ka don ka jingïeit, ka jingïeit ba kynja doh kata. Hynrei ba pdiang ïa une U Blei Mynsiem. Ka don ka jingïeit ba kynja doh. Kaba u Ïoannis u pynpaw ïa une, ka dur jong U Blei, U Blei jong ka jingïeit. Ka don ka jingïeit, ka don ka jingïeit. Kane ka hukum ba u buh, ka hukum ba kongsan, ka long men ïeit ïa U Trai da ka dohnud baroh, da ka mynsiem baroh, bad da ka jingmut jong. Haba phi la pdiang, kata ka long ka sngewthuh jong phi. Hynrei phi la pdiang ïa u ban long ki khun Blei, kata ka ïa ka jong. Ki sngewthuh ïa ka ktien Blei. Namar Jisu u ong lada phi ïeit ïa nga, sumar ïa ki hukum jong nga. Uta uba don ki hukum jong nga bad uba sumar ïa ki, uta u long uba ïeit ïa nga. Ïa uta uba ïeit ïa nga, un ïeit ïa u Kpa jong nga. Nga ruh ngan ïeit bad ngin ïa wan ban shong ryngkat bad u. Bad la biang ka wan. Ngin tip. Sa u Paul shi shnong u. Mano ban pynrem ïa phi lada phi long ha ka liang jong u Kpa? Mano ban pynrem ïa phi? U ong ha kane ka shithi shnong Rom 8, ka dkhot 17. Kumta lada ngi long ki khun, ngi long ki nongïoh pateng ruh, ki nongïoh pateng U Blei keiñ, bad ki nongïoh pateng lem bad U Khrist de. Lada shisha ngi ïaid shah shitom lem bad u, yn ïoh pyndon burom lem ïa ngi ruh bad u. Ngi hynmen ki para bangeit jong nga, lada phi pdiang, Trai u ong, pynlong ïa phi ki khun jong u. Khun jong u. Khun jong U Blei, ym tang shu shong jong u. Hynrei ki khun U Blei kiba mad ïa ka diengphna. Ki khun U Blei kiba long ka mluh, kiba long ka shap ka jingshah ha kane ka pyrthei. Ym dei ka jingsuk. Kane ka wailam. Ka jingkhun ban bat, ban shah ka jingkhun. Jisu u khun U Blei. Ngi ïa ka jingduwai ha ka por Christmas. Me la ïeh ïa ka khet bad ka burom. Sa men la wan ban wan ha ka shnong Bethlehem la thiah. Kata ka sngewthuh. Jisu u dei u Khun U Blei uba pynlong ryngkat, kaba u Ïoannis u pynpaw na u ktien ban pynpaw ïa ki Khristan Jiw, ki Jentil, ba ki peit ba kane ka kitab Genesis ka ïa ryngkat ryngkat bad kane kaba u Jisu u ong. Kitab Genesis, U Blei u ong to long, to long, to long, to long, to long. Jisu u ong me kwah aïu, kwah ban peit kata ka jingngeit jong nga. La wan rah kita kiba uta uba ïap shiliang, la pynpei na ka klum, la pynhiar, u ong to ïeng rah la ka jinghiar. U Lasarus la ïap, Martha, kata Trai la ïathuh mar ka long ka sngi ba saw, wat la kam ngeit kum ki ka por. Haba la plie, la plie ma, u Lasarus kane, uta la ïap, la im. Jisu u Khun U Blei, u ong ïa ki. Lada phi kiang, te long ki khun jong U Blei. Kata ka shong ha phi, ki hynmen kiba la ïeit. Ka shong ha phi, ki sngi ban soi, phi long ki khun U Blei. Lada phi long ki khun U Blei, ki khun jong phi kin buh. Ki khun, ki samla, ki long ki khun U Blei. Kine ki para ruh lashai kin buh. Hynrei mynta ka pyrthei ka pynah lypa. Ngi sor ba shong kynthei, ngi ïohi ki khynnah samla kiba 13, 14 snem, la ka uniform. Ki la ïa ban ïasnoh ki. Ngi ïohi ba ki long ka starlet hoi. Ki long parents hoi. Kim tip ïa ka ktien U Blei, balei dang kaei la ka uniform. Namar ngim ju don hikai ka ktien U Blei. Ka don kawei ka khynnah samla kaba bhabriew. Nga leit sam hapoh Golf Link. Te shong u dkhar u jrong. Haba nga leit ïeng nga ka sam ka jrong. Nga kren nga. Tong ngam ju tip, nga sngewthuh ïa ka ktien U Blei, ka don kata u dkhar ban pynïeng ïa u guitar. Nga sngewthuh. Haba ma ngim ju ïoh jinghikai. Kumba hikai ngi. Kata balang mawphar. Sngewsih ïa ka sngi. Ngi dang ïeng ïa ka Khristan. Ïa ka ktien jong U Blei. Kaba don jingsan. Namar kane ngi long ki khun jong U Blei. Ngi ki khun jong U Blei. Nga ba nga pdiang, nga sdang ban kyrïa noh ha office ïa une u kwah ban long khynnah san, u kwah ban long pastor. Ki kren beiñ ïa, namar nga u briew jong ka pyrthei, u khun jong ka balang. Nga sngap ki ktien ki ktien ki ktien. Nga long u khun U Blei, nga sdang ban kynduh jong ka. Ban wan trei nga sdang pyndem jong ka. Sha ban leit, mar ïa pap saren nga leit. Briew briew briew. Hadien sha ban shim pension, la khot kata ka nongbishar. Ong long jingduwai khot ki staff baroh pynlong. Pynpule Bible mano Christmas ïa ban pynlong, Blei ïalam, ïa ban rakhe, ngim ju rakhe shuwa. Ai, mano, la don uwei u khun Blei pynlong. Ka pynlong jingduwai. Hadien ba la shong thait nga kylli. Ki shait pynlong jingduwai. Naduh ba shong la thait. Haba don u khun Blei, Blei don ban pynlong. Kata ka long ki hynmen ki para jong ha kane ka por. Kane ka khubor kan leit noh. Hynrei ka jingïap ka wan nadien. Ka dang don i kmie, i kmie mynta ar bnai, i dang mynta ka sngi ar bnai, ba u Trai ba u Trai. Bad i ka la aiti u Trai ba ka mynshuwa. Ka long ka briew duwai dang step la duwai. Ka pule ka ktien U Blei. Kam dei ka step. Ka long ka briew ba long khun. Ba kata ka sngi ka mih 30 tarik. Te mynta ka sngi mynta ka long jingduwai. Dei. Te nga dep pynlong jingduwai shong shipang, ïa u leit thiang. Ba kata ka long ka kyntien khadduh. Ka long ka kyntien khadduh. Ka long shin kren shin. Ka khun khadduh jong nga dang don mynta. Ba ka long khot ïa nga, ba wan peit ïa nga. Ka long kumno. Ba ka long pynthiah ha i. Ka long shin. Te la pyndep. Te la pyndep. Naduh ba aiti, ym shym pyndep. Sngewkmen ïa kine, la don ka jingaiti, la nang ai shuh, la nang ai thuh shuh. Ka sa shim ïa ka. Ka don tang uwei u khynnah u ju leit pynlong jingduwai ha ka ïing jong uwei. Ka long kmie, ka long briew kynthei, ka hynmen ka la ïoh, ha ki khun jong ka hynmen, bad ki khun jong u kpa ka la ïoh. Bad la ri, la don ka khun nyngkong ba pang khun pynlong jingduwai. Bad kata ka dei ka jingkylla ka mut u Trai ba la shah. U don tang uwei u khun nyngkong uta uba pynkthang ïa ka kmie. Ba une u khun nyngkong uba pynkthang ïa ka kmie. Uba trei kam table. Jingïaseng ruh jingïaseng. Ju ïoh ban ïasyllok. Ïa kata ka por pang, ban ïoh ban ïasyllok. Ïasyllok barabor jingïaseng. Ha kawei ka sngi, 2019. La pang biang, ba la pang biang. Ba une, 2019, u long kumno jingpang. Naduh mynta Nga la ïoh. Sngi Saitjaiñ ka dei ka sngi sum. Blei u ong briew sngi ka long ka jong nga. Ka sngi ban ïeng ka dei ka jong nga. Ba ka sngi U Blei ngim dei ban leh ei. Tang ka dei naduh jingïaseng step ngim leh jingïaseng. Ba U Blei u la long nongïalam ïa kine ki para, ïa kine ki khun step. Ba ïa la khun ïa kine, ïa wan jngoh ïa khun step. Ba la kylla, ba la sngewkmen, ba la jngoh, ba la dei. Ba la long jingduwai sngewbha namar hadien une u la ïalam ïaseng une. Man ka janmiet ka long jingduwai, ka long jingduwai. Bad hadien ba wan ka lockdown ka long jingkyrkhu ïa ka ïing jong u, ïa ka ïing jong ka kmie. La pynlong jingïaseng man ka sngi Blei, jingïaseng la buh program ïa ki para bad police la sdang ïa snoh security. Pule ktien Blei la biang, kim nang shu pule ktien Blei. Ngi pynlong jingduwai kumta ar snem shuwa ban lait ka lockdown. Tang shi bnai jong u. U pang u por mynne 12 baje mo pisa mei mynta ka sngi. Nga sngew pisa mei mynta ka sngi. Ba ki la pynlong jingduwai hadien ba shong 12 baje la por la shai. Ban theh sha, ban theh sha. Dep nangta dep theh sha, pynlong para khie leit khie la. Ïa kine ruh khie leit khie la. Hadien tai la leit shong jingthiah. Ban ïoh ngam nang thiah, ba ki para jong u ki leit thiah. Ban ma u shu shkam u mih shabar u leit. U leit shabar na kumno, na kum tyngkhuh ïa ka jingthang, shu tram. Ba dei u tang mei. Kumta ki la kyndit, kita ki para, ki la wan, ki la rah jingthiah. Ba rah jingthiah, ki la thiah, ki la pynlong jingduwai, ki la thiah, long bym tip briew, ba kita ki para ki la thiah. Ba ïa kine sngew long ki pat thiah. Nda sngap, nda dap 20, 30 minit i sngap. Ba u shu thiah sah i sngap ïa ka khmut ïa u shim pasap ka sien. Ito ha ka shadem kam shim tied. Hadien sngewthuh u para ka shadem. Ba i la ïam jong ka. U khun jong nga. Uba la kylla, uba la phah, uba la long jingkyrkhu ïa kine ki khun. U la leit na u para ka shadem. Sngewthuh. U la pynleit ïa kine ki kata. Amen, u para jong nga. Don mano mano ba kwah ban pdiang, Trai kwah. Trai kwah ban pdiang ïa phi. Ngim tip kaei ban jia ka sngi ban wan. Da ka long, da pdiang nga ïa phi. Da pdiang U Trai, ka sa don ka ïasyllok ïa phi. Khyndiat ban pyni ïa ka lynti ban pdiang. Ka kwah ban pdiang ïa phi, ka jingduwai ïa ka por ïa phi. Don ba kwah ban pdiang ïa phi. Kwah ban pdiang ïa phi. Don. Ong Blei kyrkhu. Tang don eh. Don eh. Trai peit. Tang don shuh eh. Ki samla ki kwah ban pdiang. Ki sngewthuh. Blei kyrkhu. Mano shuh. Don shuh eh. Blei kyrkhu. Kane ka long, kane ka long ka khubor kaba khadduh lehse kumne. Ka jingpdiang ka ai ka bor na ka khun Blei. Te sngewbha ban ïeng lang. Kum ka long ka jingduwai.